ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Unang yalam joka Voice of the People Party ba Aden mila pasiamwai habakran haka jingalang pat ba hajuai haka sautrik uliber aza apusau ula wodong loka jingwan ra jongka sarkar ya ka Chief Minister elevate daka baong hatu ka CM elevate kan kentiu yang menteri rang ba jela ni ya kisamla kibam yo kam yo jam ula kan thoru daka baong nang nu ka sarkar kan yo ka pisaban pentri kam ya ki program ba per Namar kumbakalong haduk ka live poetrik uliber aza apusan kejingkit ram jong ka jela Meghalaya kan kon ya ka khatsan hajar san spaklur tam AA balapen I ba ka sarkar Meghalaya kadang la ban siudap ya ka ram tang kumba ar hajar nyospa live pulai klur tingka O mentaga sarkar kawan rakyat ka budget o ka ba itingat kata ka budget kita ki program kita ay kita di CM elevate o kumno kamtip ban kentiu UCM na ban kentiu ki samlahabam yo kam mereka ega bangingi kalong nang noti nang no pinyo ya kata kapisa ban pentri kami gini ki program ki beper ngalakli gani namar kumbagalong hadu snap arhusan so march life way trek karam jong sarkar jelakan kot ya katsan hajar san spak klor tam ye bat ka peniru bagilaban siu na kata tanggu ma arajar nyos pa lai pulai klor modor ma phi ko ki pa ba shanu ken kat banang mi ko ka snem gani karam ganang kiu arajar arpsau jong mat karam ka boy kat lai hajar tam arpusan menta kan kiu kat san hajar arpun riu kan kiu arpo hajar ko ki pa ba hato kamdan ke jima yang ikum ka jela ka jai kan riu dai na mar kita ka dau ko ki pa ba Yidon kam bangin snutu bangidon kam banyo yegi nongelam ki besyampang but kum ki nongelam jong a Voice of the People Party kam dei tang ma ni la jit la job ni la krena assembly ni la ki enrai ni snutu kan kam ban pensyaya ka jingmot ka jiperkat jauh pat ba ngingim don pisa ban ai pi enrai ngan ai ka jingai ka ba kodor tam ka ban ai ka jing start ka ba pinang ban rai yala ka jong ka lawai ka la shai ka la shisni kumno ba pinji diu tau Emily ba pini bentik kai ka kamram jong tau Emily ba pini bentik kai ka hok ka jong pi u Emily u deu shakri u ba pilasi u ka dor bak piji u nem dai bo non song kai ying ya breu piji u nem dai bo non plipit piji u ne bo lek ban ya sat ya ka jinge jong ka dong ka thai nang ta pitip ru ba hapok Meghalaya ni don ya kata ka Emily scheme kaba way pa way Emily nadu kani ka sansnem ka berdak uyo hadu ka sarkar kamang ya kani ka constituency hadu syajar lai spa lai penyolak shano kani ka syajar lai spa lai penyolak tapoy atau pat ba jong ka jawai utek kumno Emily ubha umang ya kata lara u Emily wan ra ya kani ka syajar lai spa lai penyolak lak hang ni kepisahkan ne bahkan tulun hang ni ke hang ni ke konstituensi lada u Emily u aying beduk iki sis paying ndai tang kita ki sis paying sis nem ki bementoi ndai ki bedi mau blok ki mentoi nomor kita ki besnaying ki hap tium piet mau blok lagi bedi mau blok hap prek Kapit lentang ya yo bentalang ya kata kepisah katulun kepisah hapo juai konstituensi lani katulun hapo nongkrem konstituensi ndai hato pila chukli shanu kani kale ne kisko tenat bani thu khana bagi ai bai dawai ar hajar lai hajar ai bai kot ar hajar lai hajar
the voice of the people party kam kwa bagi pai ba kin le yang lan yu amali ban pan bai got ban pan bai dawai ni kwa ban pin biang ki jaga sumar ki babiang baik ke juai hospital ke ban biang minta ki dan ki specialist ki jaj bagi jaj specialist lani ki ba pin tibit ye ki jaj bagi jaj jingpang kat ba ka perthai kanang ya kata ki jingpang kanang mi kata ki jing start kanang ki opdem khon ban riu don give a pentibet yakakam kha khlong don give a plate pentibet yakakam ka shiing don give a pentibet yakabidi baka kli don give a pentibet yakabidi baka snedo don give a pentibet yakakam kha khlong don shibon gijing start give a mi agini gisni balai mla ban pinbiang ki tagi doktor ki hospital ki jungi balai mla ban pinbiang ki machine ki test ki dawai khenang bana da let mentah ka hospital sarkar ngadon tang lai hajar tengkang ladap panio gijing sumar marke ke bro kilom di jam ki batat hagani ka hospital sarkar kin pinbiang ki kwa bo pat ba ujungi nalor kata ki damang ban ayu emli shipolak chisnam nam taban pinbiang by the way la si dak si shipolak chisnam banai by the way la ki jaga semua jingi kim long ki babiang dan ki bakli jingli hana kita ki emli juga BBP ya ka shipolak ka by the way kim juai namar kim juai by the way ki pat ba ki tip la kum bagi juan syong lang haying jingi ki emli malakasi rengi yong balai pikran tang yak arspa tang yak shipolak baai ka sarkar by the way phim kran ni ka arspa san polak balai phim kran ni ka lailak jong ISYDP balai phim kran ni ka arlak shiteng jong ISCDP balai phim kran ni ka arlak shiteng jong DTFM balai phim kran ni ka shipolak ka CMSDF balai phim kran ni ka ta ka hajar shiajar lai spa lai pinyolak Inyong lada John menu bala banong bau barden lani ki MLA jong BBP ki penja wat tang shi tengkang ngin resign nok kum ki MLA jong BBP ngin tre banong MLA ko ki pat ba wat na ka tulop ka badai bala mang nam ta ka ying ka sem ka jangangi haban sei ngi haban pelut na ka ta daw ngim la ban yo spa nga juang gi bubun lada pikwa ban syakri pat ba wat ju kwa palat ya ka ka bila hon ya ka tulap ka bila yo nama bila de jit de ban syakri pat ba pikram jit ban ruspa pikram jit banong ni nga don tang ni kali berit utayu MLU don santli kali kamdon kum kata ka ciperkat lada pikwa ban syakri pat ba hon ya ka tulap ka balamang nam taju ki imda kata ka tulap ai ke jing syakri kan ke pat ba ukwa kata ka dei ka thong jong the voice of the people party ko ki pat ba bin dei namar kata da mentang ki ye keren ye ke jinge jong ki pat ba kalong ka bas ngosi ka jing kerdo kam ka jing kerdo jam hagini ki sngi ke ban ba ban thau kam thau jam rumyo ka sarkar kam la ban thau kam sarkar Bantrai kam kontrak ru yo tan diberi ki bayi dei bu MLA lani minister lani ki bidana senda wat ki bala yo ru syak ni no kumbalong apo jentia abang yo jingtip agini gisni udo yang ru lakang umau syab ru kang kading ru kang ngini trei ngini kta dagai ko ki pat ba Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center